Hakapor bakajing LPG kanangjur ha India namar kijing yakan ha Middle East kamtam kajing pintut ha Strait of Hormuz namar kijing yakan hapteng jong ka Iran ka United States bat ka Israel ka Meghalaya kalapin pau ba omdan daw ban khuslai halor kajing duna LPG ha kajilla. Umenti katnat Food, Civil Supplies and Consumer Affairs uba Methodius tikar ha kasi palay ulagantu yakipat ba bakin thit bun nilum LPG namar jong kajing sir. Ulaong bahakani kapor kajalla kadang don LPG kababiang ban pendap ya kajing don kam jong kilong ying long sem. Kani kajing pensai kalawan hadian kajing alang bishar bnia kabalalong hapdeng ki Deputy Commissioners ki Sub Divisional Officers bat ki Officer katanat Food and Civil Supplies rengkat bat kinong mikmat jong ki company peniang kum ka Indian Oil Corporation Limited ka Bharat Petroleum Corporation Limited bat ka Hindustan Petroleum Corporation Limited. Uba Methodius tikar ulong ba ka sorkar jalla kadang pengor bhaya ka jingyo LPG habaro ka jalla bat kadang ya trailang bat kini ki company ban pentikna ba ka jingyo LPG kan yat bet bat yat renti. Ka LPG na kabenta kilong ying kadai ka jingdon kam ka bukong santam nga kentu yakipat ba paomdon kam ban panik namar menta ka jalla ka don stok ka babiang laong uni menteri. Ka sorkar jalla ka laburu ka rukom pengor kerpang ha ka jalla hapo ka jingalam jong Chief Secretary bat ki committee ha ki district ki balalam kmat da ki Deputy Commissioner ban pej man kasngi ya ka jingyo bat ka jingyasam LPG. Lapin kan mauru ba ka jingyo LPG kansha pen kerpang nengkong syaki jaka ki badon kam bha kum ki hospital ki hostel ki anganwadi bat ki kitchen jingerap pat ba. Menteri ulama hamru ba onshim kisin jam ki batenge persha ikinu ki ba persang ban lumbun ban penkinria ni bandi bian ya ki silinder LPG katkum ka Essential Commodities Act. Hakaju kapor President ka Meghalaya LPG Distributors Association uba RL Bla ulong ba hakibabun ki benta jong ka jalla ka jingyo LPG kadang biang Henry hakibenta jong ka Garo Hills ka jingpen bet kadang yat kerpang ban pentikna ba ka jingyo LPG kan yat bet. Ulong ru ba ki officer jong ka Indian Oil Corporation Limited kala kerpat ya ki board district ban ai jingyada ya ki trokit LPG klang makinla ban poi biang hakapor. Uba RL Bla ulong ba kajing kal ha kajing penpoi LPG menta kadai namar kajing long jingman hakari baro kawai namar hadu kumba prapu persen ke LPG bapendon kam hari India kawan nasabari. Henry ulong ba kajing penpoi kan sakham habiang ha kisingi hibanwan. Ula benrap ru ba ki cylinder LPG commercial 19 kg ki bajupendon kam daki hostel ki restaurant bat ki homestay haki jaka jingok kai kidang yat ban penpoi sejella bat kal jinglong jingman kan sakham Hashan. Ki hostel bat ki jaka puli ru kinyo jingerap ningkong ha ka jingyo LPG. Ha ka bakut ki pat ba lai jingmut bakin pendon kamru dakilat booking baper kum ki mobile app bat ki digital payment platform hadu bandabiang karukom booking pat ba.